Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka sing samla Catholic Parish Maubri kalapun kut no ay ka sport meet bashisni ka balapunong hamadan kur kalang bhoy rembong ka balalong hakhat ndu tarik nailar arja arpusan. Ya kani ka jingele kai la play do MDC ka umroy uba isin a hinge hakapod minstep haga jina ringkat lang uba Revel Star khar umnot samla ribor mautho secretary SACYM Zone 7 upadar Balestian Marbanyang Parish Priest Maubri Parish uba Richard Lingdo ulalong kumukongsan hak bau layo ban penhap perdano ikani ka jingele kai hakapod janmiet bat uba Johnny Nongrum ulalong kumusembut kongsan Hagajina ringkat lang upadar Sherman Kongshay SYD jongga seng samla Catholic Parish Maubri uba ti rempe rang ba shnong bhoirembong lum dat kla. Hagani gijile kai hagaliang ka football nagaliang ki shinrang bat kinthei ka seng samla Catholic Sub District Umroi kalayo ara ekanam la du bat hagajile kai basketball nagaliang ki shinrang la job daga seng samla Sub District Maubri bat nagaliang ki kinthei ka seng samla Sub District Raj Madan kala khore ke jingjob bat hagaji khun tantalai ka seng samla Catholic Sub District Raj Yapngar kala khore ke jingjob nagaliang ki shinrang bat nagaliang ki kinthei ka seng samla Catholic Sub District Umroi kala khore ke jingjob. Kami sebagai itu sebesar Maubri Kanaila sebesar Maubri Kanaila kami telah bertemu sudah yang masih ke madam hari ini kita ada di pasar itu sekarang kita akan jadi pun dari dari penagi kita dari Kemala kita Kemala dari bersama spring sampai spring Presiden.
Nakalyang jonga kumu MDC Jongpi ngamdon shibun ki kentin ki ban kren handai ka dap tang di sukemen ka bakraw ye ka ba phila ken mau ye ka ban khot ye na ya ka ban dan rengkat bat phi hakum gane ka por handai kai ka ba nga kwa ya ka ban kren hang ne galong tang khendiat e kimat ka ban kong galong nga bang kwa ya phi baro ki khun samla jongka Parish Maubri ba pinong kam madong gajing iwe gajing peniat ya kum kini ki sportsmith kam day nagabenta bangini o banjit ki players jong ka state nane jong ka district handai ka thong kalong ba ya kendu prasamla bani kendu bangidon gajing kini stunat baru yo lese don na pedang ki khna samla hangne ki ba itang ka ki bawan hakane snitang nagamta ka sports handai kat bahing mane pada SA system da hisin arsin pipoy pimithu ka ben kanthai na ka ben sinrang kum tanga kwa yule SA kum gitaru nga kentu pimdei ban itang ha ka banwan sa ka sports nga kwa ya pi baman kasi torai mal kasi blai ba pina poy cha jisen bat pingklan ki balang snong ya ka bani kit ya ba ki kambalang lara ki khun samla kitrot ka balang ru ka long ka bakenja kum ta ka di kamram ya pi khun samla ya ka ban pinle ai kat ba pidang im kat ba pidang samla khamtam kat ba kapor kadang kulun kadai kapor ba pinapan keli dalade ba kai ka bangan de benle na ka banta ka balang kai bangan de benle nam ta ka sub district kai ka bangan de benle na banta ka Parish Maubri kwa ban kren bon kentin henry nga shuai tang I kentin ki ba ngui kum ki Kristen ngala ban ong mo kum ki Kristen ha kana ka por ni syai keren barobor ma haka gospel jong Matthew ba keren ni ka ba ong ba you are the light of the world pidai ka jing syai jong ka perthai te ke kita jing syai jong ka perthai pidai mapi ki kon samla ki ban yelam nanti ban pen I ya kata ka jing syai ya ki kam ki jong pi ki kam ba bah ki jong pi ke ki ba pi pitrai kita ki dei ki ba pilang kita ki jing syai syaka perthai but haka gospel jong Matthew la ongru ba pidei kamulu jong ka perthai kamulu ka dei ba penbang ma hapor bang ibamja la monong ka dei ba penbang te ka jinglong samla jong piru ka dei kum ta kumju pidei benlong kata kamulu na ka jingshai ka ba ai jingshai lem ki wai kumbolong ka tai ka like ka ba thaba nang tai piru pidei benlong syaki wai pat ki para samla ki bomla bani don rengkat ha ka janmit ba pin petang ba pin ai men sim ki ba pin tan ki sya kane ka lempung ke jong pi ilakan kasi nga kermau ikipor jong ladi po dangret sati sa Parish Bernihat ba sitdan kum kini program man kapor ba nga songu haru ya kaseng sabla jong ka Parish Maubri ba pila ibet bangan don lang amtasi te kubli sibun naga liang jonga ba nga kemen ba kinbun kiklur Yelekai om tak boxing ni MMA nga iyang tay kadon kaway ka tulom ka badang yang menta ka ba pinlahap banya panangkam banya tur syakmat banya yo ya kahok iladi dakan mau ba nga sukwa batay naladi kat kum gajing siyam naladi